U Superintendent of Police East Jaintia Hills District u la pyntip ba ha ka 4 tarik Naitung ha ka por 9 baje mynstep, ki la ïoh jingtip ba la lap ïa ka met ïap uwei u rangbah bym lah satia ban ithuh na kawei ka body truck ne container, kaba la shu ïeh noh ha phyllaw jong ka Kong Jopli ha Ladrymbai Datsimpeiñ. Halor kane u SP u la pyntip ba la dep ban pyndep ïa ka jingtohkit bad la pynkynriah ïa ka met sha ka jaka buh met ïap ha Khliehriat Civil Hospital bad la pyndep ruh ïa ka post mortem. Une u lanot u don ka snieh doh kaba lieh, u shñiuh ba lyngkot, u jrong kumba 5.4 phut, ka dur khmat kaba pyllun. U phong pat da ka patlun jrong ba jyrngam, tracksuit jacket rong dpei bad thoh lieh. Kumta la kyntu ïa kino kino kiba ithuh ne don jingtip ha kaba ïadei bad une u briew ban phone ha u Investigation Officer 9862 091578.